Bad ha kaba rwai, ha kaba ïaroh ïa U Blei ruh, phi ithuh ïa u briew uba la kha, lane ka briew kaba la kha, bad ïa u briew lane ka briew kabym pat kha. Briew ba la kha ha ka mynsiem, thrang beit ban ïaroh ban mane ïa U Blei. Amen. Wat ban shar ym lehraiñ. Haleluya. Ni phi lehraiñ. Ni phi lehraiñ. Ba la kha ym don jinglehraiñ. Amen. Haleluya. Ym don jinglehraiñ. Dei na kane ka daw ngan buh ïa phi ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ka don ka jingïapher ïa u briew lane ka briew ba la kha lane ba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Ka don ka jingïapher bak la bak ïa u briew lane ïa ka briew kaba la kha da U Mynsiem Bakhuid. La ha ka jingkren kaba nga la pyni ïa phi, la ha ki kam ki jam ruh ka don ka jingïapher kaba khraw ïa u briew lane ka briew kaba la kha na U Mynsiem Bakhuid. Dei na kane ka daw ki briew ki song, ni u leh bieit. Ki ïa i nam. Barabor ïa u briew ba la kha na U Mynsiem Bakhuid, namar balei u la laitluid. Um dei pat u laitlan. U laitluid ban ïaroh ïa U Blei, ban duwai, ban shad ta ka daw, ka ibit ha u bym pat kha. Amen. Kane ka dei ka jingeh. Haleluya. Kane ka dei ka jingeh. Tang ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi na ka shithi kaba nyngkong sha ki Korinth ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 14. Nga kwah ngin ïa pule lang da kaba jam ha kane ka por. Ngin ïa pule haduh ka dkhot kaba 15. 14, 15 to. Wei, ar, lai. Hynrei u briew ba kynja doh um pdiang ïa kita kiei kiei ruh ki jong U Mynsiem U Blei. Namar ki long ka jingbieit ha u, bad um lah hi ban ithuh ïa ki. Naba da kaba kynja mynsiem don bishar ïa ki. Hynrei uta uba kynja mynsiem u bishar ïa kiei kiei baroh. Hynrei ïa u hi ym da ka jingbishar. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong ba ïa u briew uba kynja doh u shah bishar beit ha u briew uba, ong u briew uba kynja mynsiem u shah bishar beit ha u briew uba kynja doh. Namar balei? Ka jingleh jong u briew uba kynja mynsiem ha khmat jong une u briew uba kynja doh ka i long kumno? Ibit. Ong ba da kaba jam, ibit. Ha kaba u rah ïa ki kti, ha kaba u dem, ha kaba u shad, ha kaba u myrsti, ibit. Ei, kaei ka daw? Shad hi. Mano ba pynshad? Mynsiem. Ta ka daw haba peit une u bym pat kha shisha ka ibit. Ban ïa u rangbah briew. Bnep, bnep, shad. U ïa rwai, u tuid ki mut i mat u jaw hangtu, u ïam hangtu. Ha kaba peit une u briew uba kynja doh u ong ai kat u briew uba don burom. Dei ne em? Hynrei ha utai u briew uba la kha, kato ka burom ka la ïap lypa. Haleluya. U la klet ïa lade. Amen. Tang ka daw u ïam u ksai ha khmat jong U Blei. Namar balei? Ba la kha ïa u ha u mynsiem. Peit ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Namar ki long ka jingbieit ha u. Um lah ban ithuh ïa ki, naba da kaba kynja mynsiem ka bishar ïa ki. Hynrei uta uba kynja mynsiem u bishar ïa kiei baroh. Hynrei ïa u hi ym don ba bishar. Kaba kynja mynsiem, ka Baibl ka hikai ïa ngi bishar, ïa ka doh ruh u bishar, ïa kaba kynja mynsiem ruh ka bishar. Hynrei u briew uba kynja doh u bishar beit tang ïa ka doh. Ïohi beit tang ïa kaba kynja doh, ïa kaba kynja mynsiem kim ïohi. Amen. Ki briew kiba kynja doh, nangta ka daw nga ong ïa phi, lada ki kren ïa phi, wat nym sngew ei ei namar bapli. Ym dei ba ki khleh ki bieit, ki bishni ïa phi, ki shrai ïa phi. Ka Baibl ka ong namar ba kim tip. Te u bym tip phi sa ïa pynphai salong. Dei. Haba kim pat tip, kim pat mad ka eh. Uba la mad ka don ka jingïapher. Amen. Ta ka daw ka don ka jingïapher kaba khraw. Peit u Jisu kren. Ka daw ka dei kane. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. 14 dkhot kaba 17 kaba ong kumne. Ïa u Mynsiem ka jingshisha keiñ, ïa uba ka pyrthei kam lah ban pdiang, naba kam ïohi ïa u, lymne kam ithuh ïa u. Phi hynrei phi ithuh ïa u, Namar u ïaisah bad phi u long ruh ha phi. Amen. U Jisu u kren, u hikai ïa ki synran ba kin ym dei ban sngewphylla ïa kane. Amen. Kim dei ban sngewphylla ïa ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem. Ka Baibl ka ïathuh ba u Mynsiem ka jingshisha keiñ ïoh ba ka pyrthei kam lah ban pdiang. Ka pyrthei kam lah ban pdiang. Ka pyrthei hangne ka kren ïa ki briew ki bym pat mad, ki bym pat kylla ka mut, ki bym pat mad ïa U Trai, kin ym lah pdiang, kim ithuh ruh ïa u Mynsiem Bakhuid. Kumno utu u Mynsiem Bakhuid? Ki long kum kito ki nong Ephesos. Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 19. Ha kaba u Paul u leit poi ha kane ka jaka, u kylli ïa ki, mynba phi la ngeit, phi la pdiang ne em ïa u Mynsiem Bakhuid? Ki ong em, ngim tip la u don ne em kum uta ruh. Ngin ïaleh kumno? Namar balei? Ba kim ithuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei phi, phi ithuh bad phi pdiang namar balei? U ïaisah lang bad phi. Haleluya. U Mynsiem Bakhuid u ïaisah lang bad phi, u ïaisah lang bad nga. Phi, ta ka daw ka don ka jingïapher, ka don ka jingibit ha khmat jong kata ka pyrthei. Ong U Jisu, ka ibit, namar balei? U leh ïa kiei kiei. Une u briew ba kynja mynsiem u leh ïa kiei kiei ba ka pyrthei kam lah shuh ban mutdur, kam lah shuh ban kren. Don uwei u briew ba comment ha kane ka YouTube channel jong ngi. Wai nga, Pastor, mut aïu kata mama, mama, mama ne? Te shi kren kumno bapli? Ban batai ruh ym don kopi ban thoh. Jngai ba. I leh kumno? Ta ka daw ap shu shah, ta ka daw shu ma. Peit shen kren ma ngi ym nang ang shuh. Sa ang kumno bapli? Ban ïa batai jrong tang da wan markhmat hi. Namta ym lah. Ta ka daw nga ong ïa phi, ka Baibl ka la kren shai ba ki briew kiba la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, lane ka briew kaba la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka ïapher. Ka long ka jingbieit ha khmat ka pyrthei. Ka long ka jingbieit. Namar ïa u briew ba la ïalam da u Mynsiem Bakhuid, teng teng lada ïaid i kumba u leh, leh mynleh dei. Dei kam dei ba leh kumta. Hangne ki mynsiem. Teng teng lada ïaid ka khih ka shyntur ki kren ki duwai. Te ngi da leh riewblei eh. Leh riewblei kumno haba sngewbang dei ban ïasyllok bad u Mynsiem jong U Blei. Amen. Ka leit jia, ka leit long kum katu ka por kaba u David u wallam ïa kata ka synduk ka jutang kaba la jah la slem bah da ki snem ki snem. Ha kaba u wallam ïa kata ka synduk ka jutang ha Jerusalem. Mar ba kata ka synduk ka jutang ka wan poi ha Jerusalem, ong ka ktien ka jong U Trai. Phin da peit na ka 2 Samuel ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 16, kane ka ïathuh ïa kane ka jingshisha. Ha katu ka por ba mar ba ka poi kata ka synduk ka jutang, u David kata ka jingkmen ka bym don pyrthei shuh. Amen. Kata ka jingkmen mar ba kata ka synduk ka jutang kaba la jah da ki phew snem, da ki bun snem, ka wan biang mynta ha Israel, ha Jerusalem. Amen. U David u ong ba kumta ka jingkmen jong u ym don pyrthei shuh, u lait ïa ka sopti ka jong u bad u shad. Haleluya. U shad, u rwai, u ïaroh, u myrsti ha khmat, ha khmat. Katba kane ka lyngdoh ka dang ïa bah kane ka synduk ka jutang. Haleluya. Amen. Hato phim kmen haba phi la ïoh pat ïa ka jingpynsleh? Amen. Kaba la duh noh, phim kmen? Kmen, u David u shad, u rwai, u ïaroh. Kane ka tnga jong u, ka khun jong u Saul, ka peit ïa jingkhang ïit, ngani hala palat kata ka jingrisa kaba, oni, kata ka jingrisa. Ka peit ïa jingkhang ïit, ka plie ïit, ka peit tai. Oh, lok jong ka. David u la shad lyngkhuid nangtai. Ni ka i lehraiñ. Hi, hi. I lehraiñ. Inem. Mo kong thei, da shad lok jong phi, phi i lehraiñ em. Ni sampit ni i lehraiñ. Dei? Da leh bit bit tu mo i lehraiñ. Kane ka tnga ka jong u Saul. Ka tnga ka jong u David mo mano. Haba u David u shad, namar balei ba la ïoh pat ïa kane ka synduk ka jutang kaba la phet jngai, ba la lute kine ki Philistia mynshuwa. La ïoh pat, la wan biang. Ka jingkmen ka jong ka bym lah, ym don pyrthei shuh. Kata ka jingïashad hangta. Bad u David u da shad, u da ïaroh ïa U Blei da ka bor baroh. Amen. Bad ha khmat kane ka lok jong u ka bym pat pdiang ïa U Trai, i bieit. U David hadien ba la pynshong ïa kane ka synduk ka jutang, u la bless, u la kyrkhu ïa kine ki paidbah baroh, bad u la phah noh ïa ki ba kin leit phai ïing baroh. Bad ma u, u leit ha ïing. Mar ba u leit ha ïing u wan da ka jingkmen. Amen. Ka dei ka tnga jong u. Mar ba u rung hapoh ïing, ong, "Shush! A, u syiem uba don burom. Hynrei ha kane ka sngi me la die tad. Ha kane ka sngi la khlem rangkhat kane ka jinglong syiem ba don burom jong me." U ong, "Balei? Balei u? Ha khmat ki kynthei khynnah me shad lyngkhuid." U David u khlem kynmaw ïa kata. Kynmaw beit ba ka la poi ka synduk ka jutang. Haleluya. U ong, "Hato nga leh bieit? Kane ka lok tong, me la leh bieit." U ong, "Nga khlem leh bieit, nga ïaroh ïa U Blei." Haleluya. Te ka don ka jingïalait kaba jngai, sa batai kumno. U David u ong, "Ma nga khlem leh bieit, dei tang u kpa jong pha uba la leh bieit, nga dei ngam leh bieit." Haleluya. Nga khlem leh bieit. Namar balei? Ïa kaei kaba la duh nga la ïoh pat mynta. Ta ka daw nga shad ha khmat jong U Blei, nga khlem shad ha khmat jong ki. Amen. Ha ka jingpeit, kane ka tnga jong u ka long ba u shad ha khmat jong ki, jong kine ki briew. Te u David u khlem shad ha khmat jong ki, u shad ha khmat jong U Blei. Haleluya. Ta ngan ong ïa phi, ki briew kiba kynja doh ha kaba ki peit ïa phi, haba phi rwai phi ïaroh ha U Blei, ki ong ka jingleh bieit. Ki ong, "Ni ka jingleh bieit, ki jingkhlem akor." Ki nang mut ba ki shad pyn-issue hangtu, pyn-i kita ki jingstai, kita ki jingbhabriew, kita ki jingnang shad. Ki khlem shad ha ki briew, shad ha U Blei. Haleluya. Shad ha U Mynsiem. Namar U Mynsiem u pynkhih. Amen. Kita ki dei ki briew kiba la pynkha da U Mynsiem. Ki ïaroh ruh ïa U Mynsiem. Ka long kumta, lada peit ma phi kita ki briew kiba ym pat kylla ba mut ki ïa shad DJ hangtai, tang ban peit phim kwah peit, dei ne em? Tang ban peit phim kwah peit. Are, ki la ïa thnam hynrei ha ki briew kiba la kha ka longïing U Trai, kim sngew ei ei, ki long beit. Ha ki long 100 na ka 100 jingkmen. Ha phi wat tang, haba tang zero point ruh ym pat don jingkmen pyrthei, dei ne em? Ta ka daw ka don ka jingïalait. Haleluya. Haleluya. Hynrei ki briew, nga ong ïa phi, lada kim pat mad ïa kata ma kane ruh, lada ka don ka jingkmen ka jong U Trai, ki da wan hajan ki kylla ba mut lang. Ka khring ka da ka bor jong U Trai. Haleluya. Don uta uwei, ni ba snar bha, ba kren tohmet bha, ni ka ktien ba kren tohmet, wan ap ïa ka lok ba wan jingïaseng dei. Namar ba u ong, pha la leit sha tu, la leit ïap artat, ni kata ym lah sha. Ka long ka lok ka nang leit jingïaseng, u wan peit, u ong, ka nang leit shad te. Shen ïohi ha YouTube ïa kata la wai artat. U leit peit. Ki dang don ka praise worship ban ïaroh ïa U Trai. Oh, leit tam ding, ding, ding. Nang peit, nyngkong pynhap tang ka ïit. Wan ïeng da ka ïit hangta ha side. Ba pynlong jingïaseng, pynhap ïa ka ïit. Ding, ding, chibit. Chibit la pli. Ngoh khrieh. Ding, ding. Klet noh ïa ka lok. Chibit sdang pli sa ïa ka jingkhang. Ïeng hangta ding, ding. La ura ding, ding. La bit hana. U ïathuh hi da lade, uta u la kylla ba mut mynta ki shakri lang ïa U Trai. Ding, ding na. U ong, katba dang ïa ong, ïaroh ïa U Trai, ki ïa shad hangtu, dung, dung, sam da ka jingtem ka la trei, bad U Mynsiem Bakhuid u la trei ïa u. U ong, nga khlem sngewthuh, ki kjat ki la ding, ding, ding. U la da poi hangtu ha madan. U la da shad. Haleluya. U la da shad, ïaroh ïa U Blei, u kylla ba mut ha kata ka sngi. Amen. Por ba leit, ïa leit da ka jingbitar, ka lok ka leit beit da ka jingngeit. Ka ong ba nga shakri ïa U Trai, nga khlem shakri ïano ïano. Hynrei por ba wan ki ïa wan ryngkat kata ka kali kaba u rah ma u. Haleluya. Ki ïa kmen ba ki kylla ba mut, ki ïaroh ïa U Trai. Amen. Peit. Ka ibit shisha ïa ki briew ki bym pat mad ïa U Trai. Hynrei kiba la mad ki ong, oh, pleng dei ba leh kumne i lok sa tam sneng ïa nga. Ong dei. Ong pleng dei ba bang kane kane. Ta ka dang sa tam sneng kam ngeit shuh ïa nga. Katu ka jingïeit mynshuwa hynrei mynta ka tam sneng beit kong. Na mynta U Trai te ngam ngeit phi kong beit. Haleluya. Ka ong haduh katno kata ka jingïeit Blei. Haduh ba ïa nga u lok ruh kam khlad te ka ong. U ong to u lok te. Hynrei ka ong pleng katu katu phi ong kynmaw lok shuh nga ruh ngam kynmaw shuh ka lok. Haleluya. Namar balei ka la tuid palat. Haleluya. Ym dei ba shu shad khleh beit hynrei shad ryngkat da ka jingpynshlur. Amen. Haleluya. Ka lok ai i ka tai. Tai kpa kong kong se. Kpa kong kong se. Ka peit ka peit ni kumno. Shibit la phai. Oh, dei kpa kong kong. Haleluya. Katno ka jingkmen. Amen. Mynne na ïing byrngem hynrei mynta wan shad ïaroh ïa U Blei. Amen. Kata ka don ka jingïapher ïa u briew uba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid bad ïa u briew uba ym pat ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Peit, dei U Mynsiem Bakhuid uba pynkha ïa ki briew ha ka hima ka jong u. Amen. Pynkha ïa ki briew. Ta ka daw nga ong ïa phi sa shisien shuh ba ngan pynkut noh. Wat nym sngewpher lada don ba kren ïa phi. Lada ki kynnoh ïa phi, ni i bieit. Ïa nga mynshuwa ka ong ni pyrwa. Ni tu du pyrwa. Namar balei ba rwai de. Sa rwai. Wah, ang eh, beit namar balei. Sngewdap. Ta ka daw ki ong pyrwa. Ka mut myrsiang. Kren insult. Namar balei, ngi ïa rwai mynmian kumno. Haba la khih na poh mum, ka Baibl ka ong, teh ka shyntur te yn pyndap. Haleluya. Ba a manu malam. Sa wan ha i mi jingpynsleh ni. Nam ngiam dei tliw rit plat. A ong ka Baibl. Haleluya. Ka Baibl ka ong ang shyntur. Ang teh te yn pyndap ta ka daw. Yn pyndap. Haleluya. Ta ka daw. Ngeit sa shisien. Ha ka Bible study jong ngi hangne kin sa shala lut. Hangne ka jaka ngin ïa ang tyngeh ban ïaroh ïa U Blei. Amen. Haleluya. Nga ong ïa phi na shisien. Ïa ki briew ba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid ki klet beit ïa lade. Amen. Kynmaw kumno dei ki synran ha kata ka kamra kaba hangne nga la kren ïa phi. Mynshuwa ki ong sheptieng, sheptieng, sheptieng namar balei ïa u Kynrad jong ngi la sah narphna ha ka sngi ba wan Mynsiem Bakhuid pyndap ïa ki. Oh, la lamwir baroh ka shnong ka thaw, namar balei ki klet noh. Haleluya. Ki ïaroh ïa U Blei. Ki kren ha ki thylliej. Ki ïaroh ïa U Blei. Ta ka daw ka don ka jingbieit. Kine ki synran mynshuwa ïa U Jisu ki ong ni ka jingïaleh bieit. I sa rong teng teng ïa U Jisu ba peit dei ne em. Ni i khlem akor ïa U Jisu. Ïa ka kmie ruh ong pha donkam aïu, kynmaw da ka por ba shah invite ka Kana Galilea. Ong ka kmie ym don waiñ shuh, pha donkam aïu ïa nga. Ni srang ni i khlem akor ni Kynrad jong ngi dei mo ni. Ïa ka kmie ruh kren toh met. Hynrei U Jisu jong ngi um dei ba leh khlem akor, u tip ïa ka por. Haleluya. Amen. Ynda la mad lade ong o pleng khlem akor re. U leh ïa kaba dei. Ha ka daw haba U Mynsiem Bakhuid u ïalam ka don ka jingpher. Amen. Haba phi rwai, haba phi ïaroh, phi mane, phi shad ha khmat jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa kane ka por. La